Government ko para akan ngi ngawan siapi lembajan ko sam ke bai si spa san dekat ke ba khat san ke ba ong kum ni hey wat kta ya ki bela pynsleh junga ya ki na thu lupa junga wat let's new kani kalong ka kubor na kaktin ke jong blay ke ba klan ba Bun sin hi ya ki briu ki ba kren mon ya ki bala pynsleh ki jong try ki don ki ba wat ya ki reuniam ki bishop wat di okpa ba khoi dru ya ki leng do ba ki briu ki kren that ba ki kren ki ktien ki ba klemakor se phang jong ki ne ya ki klet ya kane ke jing maham jong utrai play jongi kane ke jing maham jong play hot ngasim na kasam kemudian ya ki por ki ba men ndai ka theo ya ki pat Israel ha kane ka por ga ju ke jongi ni dan ki bala pynsleh ya ki ba hakasi ya ki ba ngi khat ki father ni ong kileng do so blay But kini kidi yaki ba la pynsleh yaki. Bakin don yakini kerdan ba an kat yaki lengdok soblay kat yaki father, kat yaki priest, kat yaki ki bishop, kat yaki ki archbishop, bala kat yaki ki cardinal, but ya unoyalam bahakli ni ong upop ane papa ane father ni ong holy father ukpa bakoi. Bat ngi kren yaki teng kum kejanjot husiar ko hanmen ko para ya ki bala pynsleh ladangi kren ben yaki ni kren penja buram yaki sumar kapai kala syakitu ki bakren nga sosen ei bad nga kerpat ke jingmap jong try kemo jisu halor ka ding phna wong to map yaki namar ba kim siam tip ya kaba kile ya kaba ki kren ngaru hakene kapor kerpat ya kapor jing snei jung blay o un map ni snei yaki to baro ki paralok ki ba kren klam da poi perkhat ya ki bala pynsleh ki jong blay to isnei ablay ya kitu ki briu bar khoi ki bala kren kumne hakai jing bom tip jongki to ka hanmen ko para perkhat bun sin shwabangin penmi ya ki ktien persha ya ki bala pynsleh jong blay le ya ka ba ublay utha long bai jong ka ne ka sam kublay ya phi baro utrai un map ikitu baro khoi ki bala kum kren ki bala kumle but pekejing snei jung play and te say halor jaki baro amen